in charge District Magistrate jong ka Southwest Kasil District hadien bula yolum Jingkieng bagi Jingkieng jong ka PWD roads ki badan ha ki linti bala kadau harum kila rem bala jat rathai namar kata uloong baka long ka badan kamban khanglat ya ka Jingkieng jong ki kali palat hadu khandai metric ton khnang ban lan na ka jing shop penjilor jong ki Jingkieng bat kumta ban te lakam ya kani ulai da ka hukum hapo ka Kyndon an hispa andupulai BNS ha kaba Daka ni an khang persha ya ka Jingkieng jingba kaba khandai metric ton halor ki katu kani ki Jingkieng ding ni semi permanent bridge SPT bala khang persha ban kit palan ya ka khandai metric ton ki Jingkieng bala khang persha kilong ha ka surang jakram Sharani Core Road Laipu Prapoint Sans pa 4 kilometer ki badan santali ki Jingkieng haka surak mau plang balan Gomaghan Maheshkola MBGM Road 8 kilometer ka kenthop ya nyotali ki Jingkieng haka surak Ranikor Shanoli Kata Road Lai point 4 kilometer ki dan atli ki Jingkieng haka surak Maheshkola Sha Derengiri Road 1 kilometer ki dan lai tali ki Jingkieng haka surang Nongjiri Sha Nong Kulang Road Prapoint 1 kilometer kidan South Lake Jingkieng haka surang Nong Kulang Sha Mauet Road Nyo Point 2 kilometer kidan Laitili ki Jingkieng bat haka surang Narang Thong Rang Jadong Ngun Rao Road Prapoint 1 kilometer kadan ka way ka Jingkieng kumta namar ka Jingdon kam bakar ki halor ka Jinglong Jingman jong ki Jingkieng ya ka ni ka hukum la penmi bat kantre kam mardor na do bala pen mana pa